Na Rympei U ka channel ki paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Umentiramba ka jela Conrad Sangma Leit Vatican ban sakhilang ya ka jingleit on tap yo Pope Francis hakasing sejan. Habaya solang bat ki lakngot ki paidbah Saint Peter Square usangma ulai buram yo new kli do jang balang Katolik badong ngasngo bangalong ubala kerdo da shisha menta kasngi ban long shibunta jang kani ka jingleit on tap yo Pope Francis. Ngalayo ya kalat ban ya kendo yo hakini ki parsnam ki bala leño ban menta ban ya dan bynta hakani ka jingleit on tap kalong da shisha ka basngo dan buram bat ngasngo bangalong ubala Khublei Shibun ula benrap menta kasngi wat haka jingleit on tap ya kumba ujule haka por baudang im ula penyatali ya ki Bri U na kaleng ka perthai ki Bri U na kaleng ka perthai ki lawan ban ai buram yo Pope Francis ngin sngo kanja alor ka jingdo no yo bat do ai baka mensim jong kan chong thai haka jingsuk ka bom jukut hakani ka jingleit sa Vatican na sandan lang yo mentirang ba ka jalado officer on special duty but political secretary uba Daniel thank you u Conrad ulai kendo yo Pope Francis ha Vatican hau banai no pra arja poar haka ba ula kerpat yo new nang yalam ba kli do ka balang Katolik haka ba ula kerpat yo ba unduai lem na ka benta ka jela kari bat kinong song shnang